Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antonio. Bahagamian jongka jongkini ki schedule area jongi mo bahap ko kaput kasam jongka district council khamtam longedange krene ka khasi hills autonomous district council hoi la ngathai ka kamram jongi kadang ya ngai scam ba ba le se mening awan mening ai dang dona beri phamantala kham dibun ngathai babun ka jingkerpat kalong ba ki de banewan bantha vote nomor inchu khnyum kai ba duna kane duna katai hantai ladang imni na yeng pada bantha vote menora apakah sesar khadar ka babiang ngatrai ka bakla yang i ladang imni na yeng ni khmi lentil se u no mi khmat lane u candidate unan ai ka bai kali bai kwai tengah trai ka de ka ba long bi an ngatrai ki pajba hi de ban sim khya ya kane hoi habangi thebe ka vote number ni mde shu ki babi tengia tip hi namar khamtam philai adon ne pusnong phi hi ka suro kolong kumdo ka umbam di tater ngia pet gini gi issues lingba uba MDC boladon bat gini gi candidate bolan ngia nujor ba uai candidate bo khami biang namar lada namangim ya ka district council bonsin ngau ka party le kam dan jibut namar ka anti defection law kam dan matas ngi gila job na kan ka party la saikin kthi ko ka party kasang ka monjoki mundan bala ban disqualify ki le ne ban do ya kata ka jinglong MDC jonggi ngite bhaya kata namar kam dan ka anti defection law takadaw ka kongsan yang i bangin tip ba u candidate di bende bo biang bet ladang yo candidate bo biang lada u lech no ka party ru compare namar ladang yo candidate badan ka jing snow ka snong ka thau dan jing snow ki priyo ki ba im ka snong ka thau u le ki kam bade ban le kham tam ka kamram jong hukum MDC ha ngitip MDC le se umda dan than ka bor han re nimla banong tan mar bonsin ngai i ba kini ki candidate la ni ki party imar kim suthu bahaya ka bor jong ka district council ban te la kam ni kya snong ka thau jong ngi athai ka bor ba khrau ka don hapo ka district council han re ki nong mi khmat bangi jit le se kim shampang ya kata bagi khenbe ka district council kum ka springboard mo ban kan thi chaka election MLA le se MP harre nga thrai la rangi pet bha ka jingba khli ka ba khaw ha don apo district council number kham tam ki kumno ban te ban khom ya kane ki riti ki dustur jangi ka khando ka siap jangi kham tam ban pe jone badok namar nga pet nga sosai ba kibon ki trash nong try muluk hadu manta ki long me kitu ki nongwei namar kim don ka chaka ka puta ka babya ngathrai ka de ka kamram jong ka district council ban perkhat bha ki trash nong try muluk namang ong probor lada ki trash nong try muluk kim don ka chaka ka puta ka long sisa ka bosung si e namar takada lada de shaka ka ki paiba ki bosuthu ki ben jit yo ta upre ngamte bhapo ka election se ki candidate ki akran kumno ki bontri constituency mde ta hapo Khasis Autonomous District Council bal hapo jante has Autonomous District Council kumjo ngait skamba kini ki MDC ban sha jet le sa so tering initiative manoba job manoba ram harai ka kamram jungki ka de ka khraba kumno ngin pen klan pen kesan niki trash nong try mulo kata de ka kamram jaga district council ka kamram jaga district council mde ban pin phautan ki an ki ba bawa shabat jong ka pot jong ka district council harai ka ba kongsan e ba kumno minda khndo shap jong kumno ki trash nong try muluk kin long sisa kita ki trash nong try muluk lada ki don benta haka khando ka siap namar khalam dar bon sen phini ka chuba phile da abun than ta ki nong songwai wat ki trash nong ro bon ki nong songwai lada ni don bi ki trash nong try muluk ba don ka chaka ku puta tang koi ka nong rim yeng le se lada ni koi ka khat mo ka chaka ban sina ka ye na thai ni de ban sosi kum ka district council tamu ni la feel takara ngakni lenti wala da kane ka district council ka bathamai ka isi jong ka district council bathamai kan perkhat bhaya kane takara ki pajba ki deban dawa ba kumnu phin klan pen scam ya ka jinglong trash nong try mulok kata de ka kamram jong ka district nama tapi puli ka mandate jong ka district council kun hapo ka siksidol kala pedi mak banda ya ka hok jong trash nong takara ki nong tap vote ki de tangki trash nong mde ki bot pre namar kim kam sha ka an takara don kam ha pengin ya perkhat ya kane ngangit scam ba ki pajba kini ki laya nujor bhai ki candidate bat ki la pej ueu candidate mde nai ka kana ka party ka jing songsit le bu ajong ka party ngatai kamlong pej yo candidate jid yo candidate ba phi bala tre lane un satre namar klamda yo ubri ba shampang ubri bamdan ta kam sim tre namar ta ka jing phajing me jong ka snong ka tha ngathrai kamdan jing mut yang i bangin shu palong ka election ngait skamba ki pajba hakni ka ti kinia jid ki candidate ki ba biang
bat kita ki candidate haba ki poi hapo district council bakin chu persang ban next ngin long MLA lan in MP handai ki deban le ya ka kamran jong ki ku MDC nomor 5 bala jid ki lade ka por bakin ya syang perkhat kumnong gin pen klanya ka isi hakajo ka por wara ki ain ki kanun banda ya ka hok jong ki trash nong ningkong hadin wan ki hare ningkong ngapan bahwa tat ka hok jong ki trash nong trai muluk ki deban la benda bat wara syu kuno ka ain ka bawan pen scam ya ki bat pen long sisai ki kita ki trash nong trai muluk bangi perkhat ya kata le klam don ka caka ka putang nget scam ba ka jinglong trash nong trai muluk jong ka ba namar habang ipet keleng sadong i labun lesi ki banabar ki bon kacaka ki lande don sya kacaka jong ki trash no rem logo la wai no ki bopri na ba hare kum ka district council ka deban laban telakam kham tam ka ba kong sane ba ki de gono ka isi bawan thmai ka deban perkhat ba deban survey wa ya kacaka jong i hapo ka pot ka sam jong ka Khasis Autonomous District Council bat ka Jaintia Hills Autonomous District Council ban pet kat nungot ki brio banabar hawang ang gibre ka nabar nga khen bat ki Mizo ki Naga ki Lusai ki Manipuri ki ter ngidangi pet keleng sarong i kini ki lak thet ka jaka ka puta khamtam sapo ki than phoi ngalai i kumno ki yo ban thet ka jaka ni habia perkhat ba kata bakal ka district council ngai scam bakan pet ba namar ka jaka ka puta ka de jongi ningkong de ban yo penta trash nong jong kan ni nong hare ngam tip kumno ngi le sebun mensi ma hapo ka jela jongi ngi i ba pro ki tribal nikiwi ki state du ki yo ban the chaka hang ne hare ngi kum ki trash nong tribal la ngi le the chaka ha ka jela jong ki nginum yo hare la de ka por ba ka district council kan perkat da ka ba liu ha ka jing bade perkat ba kumno ngin te la kamba ka jaka jongi ban yo ki tribal ban the ki bamde ki trash nong tribal jong ka Meghalaya hare hang ni ngapet jen bar khoi ki tribal ni ai la de ki ban the chaka hang ni la de ka por ba ka district council kan pen klan kan ra ka an ba ngimsha yanoi noru bar de Naga ne Mizo ne Sikimis ne Arunachali ne uno pribad bawan hapo ka jala jongi ngim de ban ai la de ki ban the ka chaka ki puta jongi nambar kata de ka hok jongi mangilayo pateng niki na ngilayo niki pateng ki barim iton kamangin penek pensai ki hare lalangi ai la tamu baduk besuk badan hapo ka jala jongi kinum yolat ban the ki niki jaka puta ki breu ki barus pa niki jala ke ban chaba joka Meghalaya kini wan kini thet niki jaka puta jongi namar lese ki yolat idon kaman penduk ngait skemba kan ka isi ka don rasya ya ka isi thama jong ka Jaintia Hills bat ka Khasis Autonomous District Council ki deban rasya da kata ka an ba sha yano ru let tang trash nong trai muluk jong ka yo ka Meghalaya bakin ya the jaka hapo ka podosam jong ki district council Kala bat nang sa bakane ka sarkar ne kan district council ka be ibri bunayeng ka khot banabar bunang siyeng hoi long kata takadang ni don kamba ka isi ka ba don ka jingsngo na mga ong berbore kata ladang ni jid iki pri ki ba don ka jingsngo namar fi habo ki let kan wasing habo ki let ya camping ki kran bai ba jet benril hanrai sisen la job kata ka jing jet benril ka jano let se la it no ya ka pisa ngatrai ka de ka por bangila haba ni la jid yo candidate lada ula job de nak nong ka parti ru de ban keliba haba fi ong fi jet benril menta peni ka kam baka kam ka pen kedau ba phi sha to je penri namar tangga ketin sudah kamlom lade ka por mangin dawa be da ka kam peni ka kam ban pen kedau ba phi sha ta je penri namar ban je penri brokhoi ba yakran harenga kham yar ban yu sha ta ki nongmi khamban ude MLA ne MDC ne ki MP ne baki pen sha baki ya kata je penri ka ta ka ketin je penri le kawan betang for election sin la job ki kum baki la klet no ki la shu tang ya ka pisa ngatrai la de ban pen kut ya kane ka jingsngo ngai skema la rau pai ba ustad unyo shisha ki MDC ke bobiang bala benda shisha iki bala shisha ban peni baki ya ka jin penriu nado ka telong jaga dono joki ka don kama kata de ka message mong pa ban ai nga khmi lenti ba ki pai ba ha bagi le the vote kin long kita ki voters ki belum responsible mo kembi ong ka vote responsibly yo don kamban ba kli da masuthu ba kane de ka jing ma kli ba khrawe namar sans name senior lan ban kumnong in wara ngin thau ka isi hapo ka district council ladang ni yo ki bre ki bam champang let's say kan chule no ka por bat kin chu bun kam tang ka pan khre MLA election lene MP election bat kin chu be tang ka pisa ya ka hok
ka jogi trash nong trai muluk mangi don kam haban perkat ningkong eng ya phai igi trash nong trai muluk hadin ning pe kata de ga jing sngo jonga ngangai kemba le bon balang pai ba ni ge bon balang ate sngo ya kata nama ka district council election hi ke de namat tang igi trash nong trai muluk hangai tang ga sudah kemblong ade ka por bang pet ke e ka tam bakine pan raisya kata jing sngo long trai hapok ka snong lajong kumangalaban ngan ban biang kemju klem da don ka khendo siap ha karte jongi kata ka jinglong trash nong trai muluk kalong kam da jingmut namar le singi hakan nam ngide gi trash nong trai muluk handai ka jing control le sing bo oma ka jing ba telai le le se ka switch ka don be hakti jongki bobreu ki ba panabar ngathai ya kan ha pendu ja ngas ngangat skem ba le se ka isi thamai kanya perkhat pa ya ka ngim tip meno benjau ka apsotrik ngagas skem ba da job monu kata de ka kamram jong ka isi pot hapo jen de his pot ka kasih autonomous council ba penkhan penkesan iki trash nong trai